Ka tanat ka koi akhia jongkari Lebanon ka laong ba omduna ya ka khat prangut ki breu kan thup sangut ki khna kila yap ka jingsha thambo da ki airstrike jongkari Israel hajan ka hospital pajba ka bahe tam jongkari Lebanon ka badan ha ki benta ba shathi jongka Beirut ong ka kubor jongka tanat ka koi akhia jongkari Lebanon bat kumbahan rupungot ki breu kla mensau omduna ki lightly ki jingte ki bajangai ka basan pomitar na Rafik Hariri University Hospital kila syapun prano haka dong jena haka met ke siningkong katanat koi kia kala ongru ba kate ke jingsha thombor kawai na ki khat lightly ke jingsha thombor hakeleng kanong ba kala wanra ya ka jingjulor ka bajur ba ya ka hospital katanat sipai jongka Israel kala ong ba kala siat ke jaka badan kileno hasbala hajan kate ke hospital klem da ai ke jingtep ba penya bar klem shem la thmu bon thombor ya kate ke hospital badan bok klem don kano ke jingdu nong kala kena ro ba ka hasbola kala pendrong rentik ikimar kimata jongka hapdeng kiriu paiba ka jingkan no ka ba ka kenhun le no kala kentai kam menshua unong penmi kubor jongka BBC ubran hajan ka tega hospital hak tega por ulaong ba ka jingsawa ka bajur kan san kala pen klumar ikibreu bat mare shane shatai banwat ki jakari kajaka bala shakta ka dei ka dong ka badok bat ka badon bun bah Ibreu omdunai ke lightly ki ying ki babun mala kila tua berto gane ki wepat kila sya penjulor jur wei ne kinok plai ye mula ong wakim tip ka nongut ki breu kila don hapo ki tliu kisar ki bala sya ban wei unong song snong ulai thu ba ka te ki jingsha thombor kila jiah din ba ka wei ka kali kila poi hak te ki jaka henry ula benrap bakim la ben ong mano bala don hapo ki video na ki wepat ki jaka hak thaing sete ka Beirut hak ba sipai Israel kila maham makin lek mentambor rupai ke nyutli jaka ki pen i ki nongsong snong kila phet karat daki kali ba daki kijat kat ba ke jingir thama kidang yai kawi ke jaka kabla itu ba ka Israel kila bu ya ka thong kum ka thong ba don ka jingjingai saus pa metar na ka ling swing Beirut ka kat ling swing khai ka batri kam na banta jong ka Lebanon kila pthai ko bor jong ka thaing kila samru ikidur gidar jong ka ne ke jing pthai kisipai ka Israel kila ong ba kiling swing kila ter ki jaka bu tiar yele jong hasbala ki jaka ai hukum bat ki wepat ki jaka leno a Beirut klem dapan pau ba kato gat ne na ki jaka ki bren hapo khando bat kunthop ki tiar na swing bat ki tiar duriau bala penkam daga hasbala ban pelong ya ki kam thumbor haka wepat ko kom kisipai Israel kila ong ba kila itu ya ka we ka bangkar jong hasbala ka bala buri hapo ka hospital Sahel a Herik ya ka bahden lapin kendriano Unong aiktin jong kisipai Daniel Hagari ula ong klem da ai ya kisaki sebut ba kate ka bangkar ka don da kispa million tengka hakal yang kapisa berkeksiar kabla penun kam ban bei tengka na benta kijingiar thama jong ka sebala ya ka Israel ula ong ru ba ka Israel kanon tombor ka hospital